Ka ar pu ar trek braino pra ar jar pu ar kalong kasngi ka bakamen tam bat ka pasa jingkan mau hak history jong south west Kazil district bat kham tam e yak thai mokorat ba hadien sipos nem kan thi bolwan man bu yu mau nong rem na ka banta bante ka hospital ba shispa jingthia menta ka si yak ni hospital layo ban pleno do wemeli ka mokorat bat menteri ka tana phg ba renik ton lingdo tongkhan habakren hak jelang ba renik ulong ba ka jingple yak ni ka hospital ka long ka jingkermen ni pai ba jong south west Kazil district bro ka wei kham tam kitu ki bawan ni kilong yeng ki boduna hakayo ka kibala ap kmi lenti la suppose na manta ban yo ya ka sumar bapaka kumtaw la ai khublei kerpang yo melebrem ba rowel lingdo ubolong unong prat na ka manta ka jingte ya ka ni ko hospital ulapun pau ka jingsongu ka bakraw ya ka sarkar sala khamtam e yo mentirang ba ukon rat ke sangma ubola kongu ban mang pisa na ka praklur saka apply klur na ka manta ban sna pendep ya ka building jong ka ni ko hospital hagani si la danang ru ameli karni kor ba pius marwen u principal secretary katnat ka koi ka khia u sampat kumar ka director jong ka health service ka dr el chalam ka deputy commissioner ka kongkara mai kharkungor kiwi ki officer Ibabun na kilongin kiba duk kiba sup lese ka stom niki balik sumar sepo silong balik sumar sekiwi ki jaka ndrei ingit scam balengba ngilayo beli ya kenika hospital kepada sispa jiktia kajingerap kabakraw na kata kajungi lang baro namar na kaya kajungi ni julap dan ni jumat ya kata bagi burpa kipai pak pada don kajing sitom malu malah don kajing sitom kaba na kaya kituki hapelek sepo hospital ndrei po ka distrik kajungi bah kumbang ilaya semua benda kecil kebarang duna pada tua benda tiap hospital lu kecil kebandap kebadan andai lebah kecing pelino ya kena kecil sepatnya tiap kan yo jingirap na kamta ilong sem hapok kadong kathan kejungi ban ngai play ya kasokar MDA kabalala ben penulong ben play ya kini hospital ben ai ku play lu halu ju kapor ya kinong yalam kinong nikmat kipala lekno kipala prat lenti kipala simkhia na kumta kini hospital kai kecil kamen ya kipai pak jo ka mau kerwa paro jo kini kadong ka thai ha ka bangin yo mas dang no egere spa jikya kene ka bal angno las lembak namari isko to baki facilities kimpat biang hangni ki babon ba ki balfon nga ki ong isko benot bangi tip baki kamera ki bahe ki don hangni kan bangi habya thia habaranda ya habya thia hapase ki don ki machine ro kato kane ki bala install hangni hangre om sim lala ban penangkam namar om sim parlala ban sedang ban inaugurate ni ka hospital namar kata kani kesni komta kani kesni ka ban sa jingkan mau kasngi to ka jingkan man hakabangin yo ban sedang ban avail ya baro kini ke services ban avail ya baro kini ke facilities hakaba ka sarkar kan yo ban pendiang hakani ka hospital ka sispa jingtia baro be kata kito ki baju maret persuasi civil hospital hakaban nangne tang suyu pang kham hek balmana kilari farbe kan lek no civil hospital Shillong menta finar kam syu ban ne kumta kani hospital ka ap na kam ta jong thi baro kiba khamtam kiba khamduna ka yok ko ki bomdon ka lap ka babit ko biang banlek se ki hospital kiba khamrem do Shillong kani hospital kan ai ya ki kermen ta jong thi baro namar kata ki ker pajuna kalo tongin ai ka jinge trela tongin ai ka jinge trela gidan kam e ka jinge trela nyu phi ki bar snong ki bar thao gidan kam e ka jinge trela nyu phi ki NGOs ngasko tanat hadro kata ya ki positive criticism kiba mi na ki NGO jongi na kare ka dong ka thai baga ko ba thu ha ka thi ba ki criticism ki criticism kiba mi na ki samla jo ka dong ka thai kila nang ai bor ya na kum amle kum no mikmat ha ka bangan trei khamhangan trei khamsitom me ka na ko ba thu epi baga sukmen hado kata habaran ba criticize habaran ba point out ni ju ong ba kiba note ba point out ya ka jinduna na ki jumakala daytang ki close relative kiba khamnot daytang ilok kiba kham kloi kiba khamnot ban point out ki jinduna ju no rang ba lane daytang ulok ba khamnot ban point out ki jinduna ju kan kami
Next nanta kini ki khon ki bahayeng ki bandut ban point out. Ngasno kena barabar haba ki breu haba ki parlak ki point out ya ki jingduna ya ki jing bakala. Hakaba ki persang ban kedau bakadon ki jingduna hangne kadon ki jingduna hatai. Ngasim barabar positively. Badda kita ngira ban lek khambha. Namar kata ni skopmen hakaba ya ka participation jongka communities jongi hangne. Lakarong ba ki bor snong ki bor thau ki seng bhalang ba pher. Ya kilo barok ni priang surbai ki suggestion jongpi. Hakaba kum ka sorkar inang ya chakma pan bip pan biang ya kani ka hospital.